ban khang jar bad ban kar mushari ha ka por kaba ki lah ban kar. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People ka la pynpaw ïa ka jingsngewkhia shaphang ki rukom tan tuh ïa ka bording ha ka thaiñ Ri Muliang. Ki la kynnoh ïa ki nongtrei jong ka MePDCL halor ka jinglum pisa be-aiñ na kiba tan bording khlem jingbit bad dawa ban leh ei ei halor katei ka mat. Shuh shuh ka FKJGP ka la pan ïa ki lad ai jingïada kiba biang kum ka jingker sainar sawdong ïa ki transformer bad dawa ban pynbiang bording sha ki shnong ki bym don bording. U Executive Engineer u la pynthikna ba un sa shim khia halor kine ki jingujor. Ka connection. Bad ki lum ïa ka pisa na kita ki longïing. Hynrei hadien ba kine ki longïing ki la siew ïa ka pisa, ki khlem shah kheiñ ha ka office kum kiba la ithuh kum ki nongkam light. Ka bill light jong ki ruh kam shym poi. Bad ha kane ka jingwan ot noh ïa kito ki longïing na ka jingconnect ïa kine ki light, kine ki ïing kiba shah leh thok kumne ki la shah khet lang ma ki ruh.